Aga jing le kai Serie A jong kari Brazil ka Kenhun jong Luis Suarez ka Grêmio kadang keteng ban Korea ka 6 job hadin bagalala ban pelem ya ka bahaya da ar lakaway. Haga jing le kai MLS ka FC Dallas kalala ban pelem ya ka ladu jong ka MLS haga samay baladep ka Los Angeles FC da ar lanon. Paling bag nang jing job ka FC Dallas kala kiu siya ka kerdan ka basan kat ba ka Los Angeles FC kadang ne kerdan ka baar hakami ye ken point jong ka Western Conference. Haga jing le kai Gold Cup ka bahab ka Group D kaga Cemela Persya ya ka Canada. Haga ne jing le kai baro artli ki Kenhun ki Klemla bat ben khijar hadu ukut ka jing le kai. Bat ling bag ne jing ya ka Canada kadang don jingma bani rong siya ka quarter final. Haga jing le kai SAF Championship semi-final hapring ka Bangladesh Persya ya ka Kuwait. Bat ka de jing le kai semi-final ka ba Internet ha. Haba phai siya ka jing le kai semi-final haga kela step jong ka jing le kai omdon gino-gino gi bala bat pen khijar wala da kila persyang bat pen khijar. Bat gumjuru haga kela mit ka jing le kai ka ne gumju hadu bukut ka kendai per minute bat ka additional minute. Bala hapan ra siya ka extra time ka balai per minute. Bat day shwa bat kut ka kela step jong ka extra time kata ha ka minute ka ba shispa san plus r ka Kuwait ka layo ban tap ya ka goal pentam ha ka ne jing le kai semi final. এখনো সময় আছে এই বাংলাদেশ পিছিয়ে পড়ে ম্যাচে ফিরতে জানে এই বাংলাদেশ তো প্রত্যাবর্তনের রূপকথাও লিখতে পারে তেমনটাই করতে হবে সেকেন্ড এক্সট্রা টাইমটা সেকেন্ড হাফ যেটা রয়েছে সেটাই Bat day lang baga ke Shigul ke rang ile kai jong ka Bangladesh ki klem la shu ban siu kuliang. Bat hadu mukor ka jing ile kai ka Kuwait kala job dai Wayland not. Bat kala yo ban rong sya ka final jong ka SAF Championship. Agawai pat ka jing ile kai semi final hapring ka Lebanon Persya yak India. Bat gideru ki artli ki Kenhun ki bai kendu final haka Intercontinental Cup ka badang shu dep. Apa phai sya ka jing ile kai semi final haka kala step omdon ki bala bat pen khijar bat gumjuru angka kelamit omdon ki bala ban pen khijar wala da baro artli ki Kenhun kila persyang katokat ne ban yo pen khijar bala ha ban penjalan ya ka jingle kai sa kumba live feminine henry hagine ki live feminine ru omdon ki bala ban pen khijar bala ha ban pendon kam da ka penalty shootout bat day ha ka penalty shootout ka India kala la ban pelim ya ka Lebanon da saula ar bat kala yo ban rung sya ka final jong ka South Championship bat kan ya kendu Persya ka final Persya ya ka Kuwait Kabarnya lekai haka South Rig jong menai Julai mentau senam.